If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Ki padba nong shok shnong jong than umden bat kiwei kelemi padba akakat santrik menailur arjar arpulai ban pensawajam ya kasur jengdawa nak sorkar jela bahkan penyo no mardor da kasurok kebapakan ru nongpo syadu umden. Mat gini ki padba kelapen pau ha gajing shimbenta ha ka signature campaign bala penlong ha gsnong umden ha distrik Ribhoi. La ban kro ba kasurok nongpo umden Sonapur kabasan pukundai kilometer ke surok ke balapan sertok bahai kelit kawan jengki patba tang namar kejing bamdon syuk kejing maramot ne kejing pentemai ke surok daki senam bat kene kelebu jeng shkade kelit kawan bat kakit kaba jengki patba namar kejing jot jengkene ke surok ha kene ke signature campaign la sakhi ba le shimbenta degi patba ke balas ngo nya ya kejing mat jeng jengki namar kejing long jengman jengkene surok bat ya kene signature campaign lapen long da kenong po constituency political committee na kalian kinong keren baro kene kesingi kilapen pau kejing sertok kabakilamat tang nakadau jong kejing long jengman jong kene surok kinong syakshonong kelimi patba bandawaru nak sorkar MDA kata ya menteri rangba kejela usumbut menteri rangba kejela bat kiwe bakin pai kemat no mardor na gebenta ban senapan bahano ya kene kesurok kenang bakan embu jeng ia kibriau kamtam ha kapang kesitom benar. Kalau na bentar bagi simbentar lang na bentar ni kesurok marga ni kesurok hi bagi ya kalong palat sebab palat namar bangi kelenti bolong tang arpu kilometer nanong po hang ne ide binya tang arpusan lai po minit po andrai gi habam por hadu ar kenta tam ada don lagi beri bepang becitom tentang gila ban klat po surok po mla mar tentang mar bayo khakun le tentang gila ban kha po surok bro margi pajba lagi lah semjing pelak dengan jakangi balik bawan yang ngerti kan ada long ke balai itu sorkar lah ada benpai kam keloy kajing angnut baru sikata pajba paispa nadu orang ba hadu kelong keme hadu ikena hadu Islam lah ngidon kam ya kelenti ngidon kam ya kesurok ke bawah nang ba nginyo kajing mentoy ha ke imlang salang baru kowe jong kan ka thang ka jong namar ladangim yo kalenti ke sengkin ke babha ngin im kumno ngin rai kumno ngin par kumno hake imlang salang jong ka benriu wat ndan kibriu ki bom kwa ya kasurok nadu balakha hadu bala temen ro baro ngidon kata kecing kwa bali kwa kadau kelong ni kwa ban yo ya kecing im hakaroi kapar haka suk kasan banyara ya par ikun ki hajar lane ki pajba jong ka state ni jong gari mat jong ka district nomor kata ngak sukia ban sim yang ada benta banya don lang banya diman lang kene gede ka kamyap kam im hakba ka jus ngau ka jong Kawan kenang nak benda kene ka campaign kadai halor jong gajing sokhia ka junga nak benda une usrok nongpo umdan Sonapur ubangi ki pajba jong kathany umdan hang ni laki bun phusnam ni la don kajing angnut bat kajing kwa kajing kalong banyo no da surok uba fresh bat mai namar ba hadu mentah ki babun hi ha kajing ya jong kapor ki riu pajba nak kane kathany umdan ki don ki bala tre shanongpo nta ki don ki khna school ki babe man lang kasengi nang ne shanongpo tengila mat shisha bat ngila sakhrai kata kajing jot kajong usrok habangiyat man lang kasengi ngihap banya ut ngihap banya nam nakamta ka jinglong ka jingman ka jong usrok ubang ngihap banya tang khatsan arpu minute Henry namar ka jing snu palat ka jung ngihap banya hadu si kenta si ting
chicken tai siteng paniat te kalong ka ba yang ni kamtam lay nakabenta kinong syong yaw syong hat bat kumjuru kini ki babun hi nakane kathan jungi ki de kinong rap kumno kin penmi ya kita ki marap ki jungki haba usurok u sneu hadu kat ne haba wat kita ki nong di ki nong petru ki thait banwan syakane ka jaka ka jungi kadaw kalong ka jing sneu palat jong ne usurok te kumta kini ki pat ba jungi ki hap ban lej ra ki marap ki mariang ki jungki syanong po bat ha ka jing lej ra ka jungki syanong po bunsin ki mat ya ka jing ki ya kendu ba kimla bandi kita ki marap ki jungki ki hap ban wan pan phai ha ka jaka ka ki hap ban wan pan phai kita ki marap ki jungki kin shu hap ai la ka ai kat ba ki tang ban laj na ka bai kali ka ba maki ki lej ra te ngi hi na kaliang ka jungi ki pat ba ka than dan ka ba khmat ka ba ngisngo ban bu na kaliang ka jong ka sarkar MDA pat kumjuru ka jing rangkat ka jing support lang ka jungi u MLA jungi bu unya kran kadai hi kamen kadai nakabenta uni usurok nongpo umdan aga porliur ki dardan ka thliu ki pandap kecil dari ka porliur ka kecil jenjar banyak kicat dari ka portalang pumpum te mentah abang imi kicat sungi ladon ka jong kaliru haj masai kali nomor ba kan ka surok kolong ka juju tege ki beron kam kolong ba gimdan kam gini ki jing pantame bandai vet ya ka main jong publik na ko jonta su jonta lagi beron kam hi ya ni kwa ban i ya ka kam keberon rahai da to surok tulin nomor mentali i ba shibun ki product sebagai ka kadong ba kathan umdan ka penmi try ba ngange skam balang ba ka jing bha jong surok nang ni gila ban mi shibun ki marap mariang ki biang nomor mentai pi ba kum usik mo ba urnyai bambusa tulan wi biong nang ni ka production ju ka biang bha te ha ka biang ka surok pat kam biang ti ki driver kali ki shulos tang ka ban repair ya ban le bushing ban panai spring thamai ban apan bhai kali ju ki bat kane ke ba khata ka economy jong kano ka ingasam ka yo kwat ka